khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Dudu, hey dudu, ong ong ïa pha. Ban jia nga, nga ïa nga mylliñ ïa ka kaya. Dudu, hey dudu, ong ong ïa pha. Ban jia nga, nga ïa nga mylliñ ïa ka kaya. U Bah Jimmy Wan u la ong, haba u wan na nongkyndong u dang mut ki khlur, haba u ïohi ïa ka jingthaba jingshai na ki bording na ki thliew ïing, haba u poi ha ka por mynmiet ha nongbah Shillong. U Bah Jimmy u la pynpaw haba ïakren kyrpang bad u Nongsaiñ Hima shaphang ka phlim Skop, The Brother of Skop, kaban sa sdang pyni ha Loompyrdi Ïongpiah Hall, Jowai, naduh ka 1 tarik u Nohprah haduh ka 6 tarik u Nohprah 2023, man ka sngi, ha ka por 11:30 mynstep, 2 baje nohphai sngi, 5 baje janmiet, bad 7 baje janmiet. U Bah Jimmy Wan u la ïathuh ba ha kane ka phlim u shim kum u tyngshop uba wan na shnong nongkyndong, ka bym don surok, bym don bording. Hynrei haba u poi sha Shillong u dang mut ki khlur ïa ki bording kiba la thaba ha baroh kawei ka sor. Te ïong wa duh kami, skon han ha duk chim kti, wam toh duh nga wa rap ïa ka kiwi. Sa shisien pat ki paidbah ngi pdiang sngewbha ïa phi sha ka channel ka jong ngi, Nongsaiñ Hima. Mynta ngi don lang hangne bad ki arngut ki tyngshop puron jong kawei ka phlim Khasi kaba ai kyrteng Skop. Skop. Brother of Skop. Te ïathuh Bah Jimmy phi kyrteng kumno? Kyrteng jong nga Jimmy Wan. Jimmy Wan. Na ka shnong? Na ka shnong Shangpung. Shangpung, West Jaintia. Shangpung, West Jaintia. Kyrteng jong phi? Kyrteng jong nga Margarita. Margarita Kynjing. Nga sah ha Mukhla, ka shnong trai jong nga pat na Jowai. Te mynta ngin ïoh ban ïakren bad phi baroh arngut. Namar kane ka phlim jong phi ngi sngewthuh ba la ap ha Bijou Cinema. Cinema, ha. Te ngim tip lano ban pyni, ngim tip. Te hynrei ngi kwah ban ïakren bad phi. Phi la kwah ne em ban ïohi noh ïa lade ha Bijou Cinema? Nga te nga la kwah naduh mynno nga kwah. Mar shen da pyllait tu trailer lei te. La kyrkieh ki paralok jong nga ruh la kyrkieh ban ong ban kwah, kwah. Lano pynbuh tarik mo, ong tip kein trai Bijou kein ong ha kata tarik. Kata ka tarik te mynta ngi ngim tip, ngim tip lano. Ngi dang ap ba u line kein namar ba u bun u line ha khama ha shuwa jong ngi em. Ban pyni film Khasi. Ta ka daw ngi hap ap beit lano lano no ta kein. Kane ka film phi sngewthuh la katno snem ei ka la ïaid kane ka film ba phi? Ta naduh ba ngi sdang shooting naduh kumta la shuwa lockdown. Shuwa lockdown. Naduh 2009. Mynta ka la long 4-5 snem ei hi. Dei ba covid la ïohi mynta mo. Ha, ha. Dei ba covid, ha, dei ba don covid la ïohi. La ïohi beit. La ïohi ha. Phi ha kane ka film phi ak kum ei ha kane ka film? Ha kane ka film nga ak kum actor hi. Actor kum kiei pat? Ka bynta jong phi kan don nongkyndong nongsor. Ka bynta kaba ngi ïa mih, ngi mih na nongkyndong. Ngin leit sha sor. Shaduh shane sor Shillong. Na nongkyndong na ei? Nongkyndong, nongkyndong na shatei thaiñ War Jaintia. Hingaria ta ka shnong. Hingaria mo. Kaba bym don surok hi ruh. Surok khyndew suda, bym don light hi ruh ta ka shnong. Ta. Oh, te poi sha Shillong da poi Shillong i ba i light. Da la poi Shillong i peit i kum ki da khamtam por miet ngi nang mut ki khlur. Ada ka light. Khamtam da ïa na mynrting. Da ïa mynrting ha. To sngewtynnat ïa kata ka jingkren jong phi khyndiat. Te mynta ngin phai noh sa shi puron. Kong Margarita, phi ïathuh lem ïa ngi kumno phi poi ban ak ha kane ka film Skop bad phi ak kum ei ha kane ka film? Nga ak ha kane ka film namar i Bah i Bormi Muksor, dei shi paralok bad i lok jong nga. Kumba ong te la slem mo ngi la ïa ithuh, la ïa long kum shi ïing shi sem. Nga ruh la 10 snem. La 10 snem nga khlem ak shuh. Oh, phi ruh phi ak khlem shuh. Khlem aïu ba khadduh duh? Kaba khadduh te ka Choh Ïadep. Choh Ïadep. Te phi sngew kumno, ka nang sbiang da ka met ka phad ba phin ak film? Ka dang biang, ka dang biang hi. Tang ba kumba ong te ban ïa beh kumba ngi ïa beh ha ki por kiba mynshuwa te. Ym lah shuh. Ym lah shuh namar la ong te la long kmie te ma. Hooid, hooid, hooid. Te ha katu ka jingrwai jalebi. Ka mut aïu ta jalebi? Kumba long ka dur jong u ruh ka best. Itynnad bha briew kumba ong ma. Bha briew, bha briew shawa de. Te jur kai ma. Sdung bha briew. Sdung, sdung. Te sngewtynnat ïa kata ka film jong phi. Te kane ka film jong phi, phi kren da ka Pnar ne nga ong don ba ki kren da ka Khasi ruh? Ngi kren da ka Pnar, hooid. Te Bah Jimmy, phi ïathuh ïa ngi kaei ka jingsneng na kane ka film kaban ai ha imlang sahlang da ki briew kiban peit ha Bijou Cinema. Ka jingsneng ba ngan ai kane ka film ba kawei ba ïoh lok ha shiteng ka mut ba ïoh lok dkhar. Hooid. Namar ba ine, balei ngi ong ba second hand ka mut la ïoh lok sha dkhar hadien shu ma nga pat. Te ïong wa duh kamni, skon han hap duh chim kti, wam toh duh nga warap ïa chkaw kiwi. La ka jalebi wa thiang, duh duh hang nga wa bang. Kata jingrwai, duh duh, hei duh duh. Em wa ong ïa pha, peit sha nga, ngeit ïa nga, klet ïoh khar khaïa, ka mut ta kan, klet ïoh khar khaïa. Duh duh, hei duh duh, em wa ong ïa pha, peit sha nga, ngeit ïa nga, mylliñ ïoh khar khaïa. Ha kane ka film, mano mano ba phi ïoh ban shim bynta? Ma nga bad u Sunday Selehe, nangta sa ine Margarita, nangta sa i Sophia, nangta sa i Regina, nangta sa i Daulu. Ha kane ka baroh myn pat sngi don, ngi don saw san ngut hi. Actress bad actor. Kumta mo. Te sngewtynnat ïa kata ka khubor ka jong phi. Ngi sngewtynnat ba phi wanrah ïa kane ka film. Te ngi ha ka film Khoh Nongshor, ka nang shu mih ha Bijou Cinema. Ki briew ki shong shet ba na mih pat jong phi. Phi don jingkyrmen ba ha kane ka film Skap. Ba ki briew ki shong shet. Nga don jingkyrmen. Kan nang ïa, kan nang ïa rkhie shuh shuh nang ha kane. Kan ai jingsneng kumno ïa ki masalang ynda ki briew ki wan peit ha Bijou Cinema bad ha kiwei ki cinema. Ta ka jingsneng na kane ka film kaba phin sa ïohi mo, kaba phin sa ïohi da la ki jong ki khmat. Te ka jingsneng kaba kongsan kaba phin ïoh na kane ka film ka dei ba kumba ong te shisien ba la ïoh lok dkhar mo, kumba ong haba ngi ïoh lok dkhar te la pher em. Namar ka jaitbynriew ka la ïapher mo, Khasi, Pnar, Bhoi, War la ïapher. Ka jingsneng kaba ngi ïoh ba ngim dei ban shong lok, hooid, ban shong lok da kawei ka jaitbynriew kham. Lada ngi phai mo mynta bun kiba ïoh lok. Bun ki khun Khasi Pnar mo kiba wad lok dkhar. Kiba ïap mat mo ïoh dkhar, ym tip mo na kaei ka daw. Te lada long katba long ruh, kumba ong te sngewtynnat hi para ma ngi hi, para Khasi Pnar, ka juh ka snam. To, sngewtynnat ïa kata ka khubor ka jong phi. Dei u Bah Sunday ha, ba film. Dei u Henman. Oh, dei u Bah Sunday, dei u Henman phi. Te kaei ka pat kaba phi sngew ban, kiba kin shong shet bha ka pat ka jong phi. Kaba ki ong ka dei ka film. Hai, ka pat ka jong nga kaba kumba ong phi mo, ba ki paidbah kin sa itynnat mo. Te ha ka por ba nga kha khun. Hai, ka por ba nga kha khun. Namar ngim don kmie shuh. Ngi ïa don tang nga bad i Henman. Te kumba ong te lada i long shynrang, lada i long kynthei ruh, kumba ong te shipara mo. Ngi ïa mih na kajuh ka kpoh. Te hap, kumba ong hap pynjah noh kata ka jingsngew, kata ka jingmut ba, hooid, ka jingmut ba nga dei u shynrang lane ba nga dei ka kynthei. Hooid, kumba ong te hap beit ban ïa kit ïa bah te kano kano ka jingeh. Nga ngeit ngin sdang ïakynduh biang ïa phi. Te ïa lehse phi kwah ban pynpaw ei ei biang, shong pynkut ïa kane ka jingkren ka jong nga bad phi. Te to khyndiat mo ka jingkyrpad ka jong ngi kum ka team mo jong kane ka Skap, The Brother of Skop. Ngi kyrpad ïa ki paidbah ba phin sngewbha ban ai ka jingkyrshan kaba pura ka jong phi na ka bynta jong ngi. Te kumba ong ym dei tang ïa ngi ruh, wat ïa kiwei ruh. Namar kane ka kam film ruh, hooid, lada ngi phai, lada ngi sngap mo ïa ki jingkren jong ki briew, te ka kam film te kam long kaba bha. Tang ba lada ngi peit pat ïa ka, lada ngi peit ïa ka sap, kumba ong kane dei ka sap kaba U Blei u la ai hi. Hooid. Te kano kano kaba ki khun ki jong ngi lane ki briew kiba ki pyni sha ka pyrthei mo dei ka sap kaba U Blei u la ai ki. Te kumta nga kyrpad ïa ki paidbah ba phin don kata ka mynsiem ban ai kylluid kata ka jingkyrshan na ka bynta kane ka film thymmai jong ngi. Te hooid, ka Skap, The Brother of Skop. Te sa kawei ruh nga kyrpad jur ïa phi ba ynda ngi la pynmih ïa kane ka film, te sngewbha ïa wan peit. Hooid, ai ka jingkyrshan ka jong phi da kaba phi wan peit ïa ka, wan sakhi da la ki jong mo ki khmat. Te khnang ba phin ïohi lane ba phin tip kaei ka jingsneng ba ngi ïoh na kane ka film, lane khnang ba phin ïoh ruh ïa ka, kum ong mo, ka kmen. Hooid, ka kmen ban ïoh ban ïa rkhie. Hooid, namar kane dei ka film comedy. Hooid. Te sa kawei ruh kumba ong mo, ki shait ong mo, ka rkhie dei ka dawai bah. Ka dawai bah. Hooid, na kata ka daw te wan khnang ban wan sakhi da ki khmat ki jong phi ban peit ïa kane ka film. Te khnang ba phin ïoh, khnang ban pyndap mo da ka jingkmen. Hooid. Kane ka film ka dei ka film ba katno ha jingim jong phi? Ka film, kane ka film jong nga haduh kane naduh namar ba nga sdang ak film naduh 2005. Hooid. Te nang bteng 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 haduh mynta. Wan u snem nga ak film beit. Kane ngam da kynmaw haduh katta tang ba nga kynmaw malu malai eh. Haduh katta tang ngam nud ong nud shor mo. Te kane tharai ka la dap da ki 27, 28 tylli eh tharai kumta. Kumta phi dang bteng haduh mynta tymmen haduh kat dang ïoh dang sngewtynnat ka met kata ka mynsiem. Hooid. Te nga ngan ak beit hi. Haduh tymmen. Ak beit. Ym don bniat ah. Nga la ym don bniat wan ak beit. Ym don bniat ka jingkren photo photo photo. Nga la i hato ka Khawah Nongsor dang shu dap action hi. Dang shu dap actor nga i. Khawah Nongsor phi leit peit tu ïa i pyrsa. Ah, pyrsa. Leit peit tu i pyrsa. Hooid, leit peit tu i pyrsa. Te por. Ha kato nga shu ak tang katno ti pat, haduh kato shu shot ki briew. Shot ki briew. Da la release ha kane lei te la rkhie lut. Ïoh kin ïa sam jung ha kato ka por ïa rkhie tara. Por rkhie. Ah, sngewtynnat palat. Te ngin pynkut noh ïa kane ka jingkren ka jong nga bad phi. Te ngi skhem ngin sngewthuh kynduh biang. Ynda la ïoh tarik, mynta ngin pat ïoh tarik. Pat ïoh tarik. Te khublei shibun. I Bah Jimmy bad Kong Margarita. Khublei phi ruh. Ngin sngewthuh pat bad phi. Te ngi skhem ba kine ki film jong phi kan ïaid. Hata, phi ruh kumjuh. Te kyrpang ïa phi ki paidbah kiba ju kyrshan ïa ka channel ka jong ngi. Bad nang ïa kyrshan ïa ka channel jong ngi Nongsaiñ Hima. Bad kumjuh ruh nang ïa kyrshan ïa ki film Khasi ba ki dang lah ban nang pynkiew man la ka sngi bad man la u bnai bad man la u snem. Da kaba phin rung rung ha Bijou Cinema kum shi bynta ban promote ban kyntiew ïa ki film Khasi. Ngi sha bad ngi ngin sdang wanrah pat ki khubor kiba sngewtynnat na bynta ka jong phi. Khublei shibun. Khublei shibun. Wai wai yo pai ki. Ini nong bos.